anda pela page ya ka video ka jong ki we mo lana ya ki YouTube channel jong ki we kila kiu kadang mi kisngi tabalipat ka channel ka jong phi ka sa haju shaju hato don ka daw kubli pibra nga pria sabay di hakne ka video janga ka bamta ka singi te ngati ba phila nya he ha video ba background janga mo te ngala chenya ka ya kne ka background janga mata khna mo phiru kin sung pengat bat manga ba shna ya ka ne ka video ngam sung pengat khandia ta ha video ba kne ka video mo balai ba ka da phi thak video man na ka singi man lo tayaw man la banai da phi thak video makana rumo balai ki video ki jong phi nang ta ka dur khmat ka jong phi nang ta ka YouTube channel ka jong phi nang ta ka no ka company ka jong phi kim popular kita tapi tip kum ki kanja YouTuber ki bala he mentam no tibi ki no ki actress ki no ki YouTuber ki bala kham ki ba ha kene ka era ha kene ka por ka ba menta tapi tip babale ki video kito menta kitang shoot post lane kitang shoot tap ya ka to ka video ka jong ki mo kila poida ki lak ngot ki view kumno ki broken page ya kito ki YouTuber ma ba kito ro ki kran ka kasihi te mapiro ki kran ka kasihi palipat ka video ka jong phi kam popular kam he ka view but ka video kito pat ka he ka bon view ya di ba kata mo balay na magkadon ka daw shibun ngam ong ba ngaladero kata ki video ki chunga ki he da ki lak ngot ki view mo te hato baka video ka jong phi lane baka dur khmat ka jong phi kam nam bha bru yola se kadai kata ka daw baka video ka jong phi kam nam viral te kam nom song ha ka dur ka jong phi kam nom song ha ka jingham som lane ka jing bha bru jong ka dur khmat ka jong phi ban viral ye ki video ki jong phi kabaning kong kadai kata kabaki ong kaba na jimtrosh tongi nadu baning kong mano o YouTube channel hapo ke YouTube ki badan ya ke YouTube channel ki nang kong ki sedang da ke 0 subscriber tag de ba ke 0 subscriber nama ki pen mi he ki video na do pasnang how 0 but ki la ka jimtrosh tong ke jongki kala pen long ye ki ba kin yo da ki lak ngodru ki subscriber hapo ke YouTube channel ke jongpi ta balipat ke YouTube channel ke jongpi nama pi pen mi video hi pi tresh tong ni man kasni balipat kito ki video ki jongpi kim poi dakilak subscriber dakilak ngot ki view hak video ke jongpi hato ka ikan jinga per haprang kito bat maphi ki ba pen mi ya kene ka video andre ngala de yala de ro ngatip mo kata nga wala dangan tresh tong mid bat singem haka jaka bangan ya text bat ki khunlud lane ba ki cheke ye po kini kita mo gamdot por sho hak video ba kita kumba pitep lap shu tresh tom he haka por bathya min metro nge hap shu edit video haka mobile dan dre ha dala like ki por haka dala shong thaj he kumto nge hap pe haka komputer he kumto ban tre ye kita ki kam hato ka taro ka dehi ka jing tresh tom balipat ki video ki jongi kim nom viral bat ka video ki topat ka long viral main point he ha ki bide ba kata kadai ka video idea nama kata ka video idea ka jong phi ka best hadu kata mo kam ong ba ka best ka thumbnail ka jong phi nang ta ka video title jong phi but ka video idea ka jong phi da ka byang he ka video idea ka jong phi ha ka tu kono ka por ba yat ka trending mo ta hakum kita ro phila banyo ye ki view phila banyo ye ki subscriber ki jong phi ro na phi byang ya ka video idea ka jong phi te ka wan pat ka jing kali mantah ne kalong ba ka video jong kitoro ka video idea ka jong ki kam nom best ta balipat ka video idea ka jong ipad ka thias makanaro mo kam nom cure ki view kam nom cure ki subscriber ta balipat ba kam ka video ka jong pi main point ba kumba pi hi mo kito ki actor ki actress lani kino ki YouTuber ki ba pau ha menta ka daw ba hi ka video ka jong ki ka popular ka viral ba ka video ka jong phi kam nom popular ka long ba kitu ki aktor ki actress ki ba penmi video mta hapo ke YouTube nama pitip kumba menshwa ki ak lupa da ka music video dan ki ak lupa da ka kanja video ai kano mo ka ba ki akshwa te babale ba menshwa ki la ak yakum kita ki music video mentapat na kishna ya kino ki kanja video ki ba ya dai ba kano ka video idea ka ba best ka ba thias re makanaro namar ba balai bakito kila long ki bala popular na do manswa te da kila mi pan menta hapo ke YouTube mo de ki pan mi ya kum kino ki jai video ro na ki shoot video tanga po ka kamera toilet ka jong ki ro ki yo da kila ngut ki view ya ka to ka video ka jong ki namar ba balai ba katahi ka daw ba
ki kila don lupa ya ka jing popular ya ka to ka jing pau nam ka jung ki menshua tema phi bam nam q ka view bam nam q ki subscriber hapo ka YouTube channel ka jong phi ngan shu ong no ka ta wanam sngo per mo ba balai ba pimpat don te ya ketika dur khmat ka jong phi ka bala long popular te din ta ka do ba da pi tap ya kano ka video da ka video idea ka jong phi ka da biang hadu kata makna rum am nama babalai ba kam nom kyu nama babalai ba ki bro kim pat nom itu ye phi kim pat yo ye phi ha ki we ki ransan social media ai ta hak bidi ba katahi ka de ka main problem ba ki we ki popular but ma phi phim pat nom popular te hang ta kan khla de ban sngo thu nga yala de ro nga perkhat agip de ba kata mo nama babalai dangi penmi kat ki bangi penmi ya ki video ki changi ki ne haju she haju te ka video ki to pada ki shu like ya ki jat kom tu da ki le vlog kom tu ro mo ki la yo da ki lak ngot ki view te den ta ka da bangi ro dangi le vlog dangi like hangno dangi like pen iya ka jaka dangi like interview yano ro kimdan regi bepe te din ta ka da ba kumya ki to ki jat brew ki bala don lupa ya kata ka jing famous ka jing ki ban mangi gimbom padon ya ka jing famous te din ta ka tao kan baki bro ki jit bet ya ki to ki bro ki ba la popular ban ya phi te din ta ka tao ba ka video ka jing pi ka ne aju shaju da phi te bit shak hadu kat no ru da phi te bit ruai hadu kat no makna ro mo kimdan ri ki bepe ya ki video ki jing pi Tadin ta gadaw yakum ki aktor ki actress kim nang ban ruai kim nang ban shot kim nang tang ban acting ye ruk ki bru kila pete yake nama babalai ba kila famous tadin ta gadaw mo ki bru ki kwa ban pet ba hakane ka music video uriam kumno hakane ka music video kato ka actress ka riam kumno ki jaka ke pani kumno bat kum ta ter tadin ta gadaw ba kito ki bru ki ba pet mo ki kwa yo I ha ki bidai ba kata te da pipen I mo pi ki jaka ki ba itanat atu kata ro kimtre ban pe te den ta gadaw ba balai ba nai ongre ba pi ba balai ngam yo ya ki view ki jong pi balai ngam yo ya ka ki subscriber da ki lak ngot ki subscriber jumut junga ban ong hang ne kalong ba kan shimpor ya pi ban le ya kino ka kam nama tang shu pen mi ya ka video ka jong phi kam nom viral re man ta me te hi man ta ka minute man ta ka second phim pat nom popular re te den ta ka daw mo kan ya por nang ne kan ya ter kan ya hadu ba ko jong ka tu ka career ka jika to ka kam jing la YouTube ka jong pi nama kan shimpor ye phi ba phin popular kan shimpor ye phi ba phin paunam kan shimpor ye phi ba ki bru kan tip ki ni tho ye phi ka banga kwa ban ong ye phi hang ne ka long ba kata kadai ka ba ka jingye sha ka jong phi ban sedang namar ba ho oi ta menta ka tayaw menta ubnai phi thap ki video man la ka singi makana ro mo kan shimpor te ye phi ban phin poisha uta thong jo phi uba phi mot phi ma menta pi pen mi video da ki snam pi pen mi video da ki shubo menta arsna mi ye pila pen mi video pimpat yo kamai na po ka YouTube tiyele apat ban tha video sashis na me ban shimpor ya kate ka jing prestom ka jong phi ke ke arsenal 9 plus shu ya kate ke arsenal ke bala de la ke to ke bala da plus no ya ta usnam mo ba pidang mut shubo mata how ne usnam arjar arab san mo pimpat yo ban kamai nama nadu usnam arjar arab san bila tre YouTube mo pimpat yo ban kamai na po YouTube tekam nom per ya kata sedang no nadu us arajar arpendro ban ong ba ngaru an popular no endala kut us nam arajar arpendro sedang no nadu upnai January barsapen kut hadu upnai December trash tom mit bat sngi nai penlut por tang ban scroll yaki reels tang ban pet ban text bat no yaki perlok ki jong phi ki ba nyarap ya phi ban yo jeng matoy lambara kita hoit kadon ka jing bishni hang na hang Taiwan mangaru ngaton hi kane ka jing bishni babalai ki video ki jonga ngam yo kat ba yo kine nama kabyang ka quality kabyang ka voice kabyang ka topic idea babalai bat ngam yo kumayo ki we ngangit ba mo phiro phi shat ong hi konta enda pela pet ya ka video ka jong ki we mo lana ya ki YouTube channel jong ki we
kila kiu kadang mi kisngi tebelipat ka channel ka jongpi ka sa haju shaju hato don kadau te kidau baro kidei kitahi ki bang la men son ye phi ba balei ba ke YouTube channel ka jongpi kane haju shaju but ke YouTube channel jongki we kadang kiu kadang mi kisngi ngamla ban ai karai ye phi nama ba hakanu ka por phin paunam hakanu ka por phin popular hakanu ka por ka video ka jongpi kan viral ya kata ngam nang ban ong ye phi tamba ka main hi ka bangala ban ong ye phi tang la da phi la ban yaisha lana ban trishtom shisen kasni baro ite ubru bajo mano hi manoro umdan ro baram hakane ka slaparthe da uta ubru ude ubu trishtom da uta ubru ude ubu yaisha let's say wala da ngamla ban penki mensim ya baro na phi ki bapet ya kane ka video ka jonga mo at least way lane arngot ngayo tang kita arngot kiba yo jumato lambada kane ka video ka jonga romo ngalas ngokumen na kata-kata nam haba belai tang mga bang don ya kane ka jing sngo ngatip hi ba mo phi ki bapet ya kane ka video rumo pidan hi ya kane ka jing sngo ku mas ngo mga da kane ka video jonga kan anjing rap lambada kita ki jing ong ki jonga tesung ba sa ibu status hapo ki WhatsApp ki jongpi ya kane ka video link ka junga knang ba ki weru kinyo jingerap bat jimentoy lamba da kane ka video ka junga ba mukiro kita aro kinjo ya kane ka jingerap lamba da kane ka video ka junga tetanggom ne ka video kala post ka bakut tengen sikundo haki wipat ki video haki wipat ki topik koblay sibun